Kublai pi baro sai simpat kamiet basuk kemen ya pi baro ki bapet bah kan ga YouTube channel jonga ba deng do todong ipi ki bakersan bat ipi ki bapersa namar ba ya ke ba nganga keren bat ke bang apply ka YouTube channel jonga ngai i babuan ba kini ki ba comments mo tu kidan ke ba comments ke ba dei kidan ke ba comments ke ba like dan ba comments jong shit dan ba comments kam kai ti ngangan ong ipi baro kini ki ba comments lani ya pi ki ba page bahai ka YouTube sung junga bat ki ba persya ki ba kersan bat ki ba persya bahai ka YouTube sung junga handre ngang kwa ban ong ipi kumni ban pesat jengmut ipi ngang tip bat ngas ngong thu handre bun hi ba kide khana arit badang chung sit handre kim simlas ngong thu kania ka jutang ban ka jing sngo start lani ka jing sngo phareng ka jing sngo kran phareng bat tang bala nang kran phareng ka don ka jing sngo ka jing khlew lani ka jing sarong jongki ka bam patkot bor lani patkot kata ka jing kraw pakhat haki tangba ban comment se ka YouTube channel pa deng namar ba kalong lai lu namar ba ngam ong ei ani ngai ilut ya kata ka jing start dina ta daw pu samrki ala marwe namar ba bale ba ngam kwa ban ai jing ujor sensonoru akwa plat be pilong freedom ban comments ya ka YouTube channel mo adeng namar bale dan mano bala man khang namar bang along try simet be gane ka YouTube channel jonga ti dina ta daw ba kran ka pahiman le ka pahiman tamba ya ka ka banga ngape comments jong pi ngala dep tip hang no pin poi bat kum no pilong bat piwan na bat pili akumno ngang atim handre ngamtre banda benta bencin hadu palan dengan ong ipi kam slam ra kalentia jung ubrio nei ngan ong ipi ngala dep tip handre ngamtre ban reply ladang reply ru ngan sa reply ipi kumba pi comments kam kai ngan reply ya piru daki kam kai sto kumba pi reply nga daki kam kai ngaru ngan reply pi daki kam kai kumba pi kran thamula ngan reply piru daka thamula so kumba pi reply serious ngaru ngan reply pi daka serious so tidena takadaw ngan ong ipi amde tang ma pi bastat ban comments dala comments badeng le kadung ngak yo phim yo thia bro simiet ne armiet lai miet saumiet sanmiet yo ba boys dan hadu ba pin lapang da sitom bro ti hendrei bale ba phi perkhat batang ma phi bala re omdan manu bala haperthei baro khoj chong uksuj hendrei ibadeng ialap itangi ublei omdan ksuj omdan khrei omdan briu omdan merat omdan manu ro hendrei ngatip itangi ublei tang bala da phi ki ksuj ki khrei ki merat ki mereng baro khoj ni ladang ngan reply ni ngan ong ipi haga jaka ban banta bensin tidak kan mau ha bayo pinsa ong yenga pinsa keno enga lai phujat handre ngan ong ipi renyang ru phila banyap haba pipe apa thia ru phila banyam hakapor pisong pipe ru pinyap namar bale ba kata kajing bom perkhat jong pi lani kajing bom sngotu jong pi lani kata kajing sngow jong pi kaban nadu mencua hadu menta pi sngow be tang manga simanga krem da perkhat krem da puson krem da pensya ya kajing seneng dam kiwe handrai pidon kata kajing sngow pan penpo ya kiwe handrai kumba kilong kini khna apat nei baki keren ki komen singa kamut kumba ki kimi ki kpajong ki hi ki longkumta kamut kini ki khun ru
ki comments kumta yang namar baki long ki kemi ki pajong ki kumta baki ni ki khun ru ki salom kumta sto te dena takada bale ngam da kwa banda theo than ngam kwa banda kran paran ngan ong yi phi jing banta ban chin amde tang ma phi bana dala banta ban chin ba deng ti ngan ong yi phi kam ap rada kapor kayaru kam ap re kapor kayaru dena takadaw haba phi sngotu phi sngo long lai luin ndangala banta ban chin ngam tre kran yi phi handre ngan chuduai be yu blai baun ai ka jing pen sertok iya ka mensim ka jong phi tang kata hi kumba phi kren phi kwa nam kwa buram ha ki ti comment jong phi handre ngangan chuduai ya ublai ukpa jonga ubah beneng ban pen sertok iya ka jing im ka jong phi pat so ngan duai ha ublai ban pen sertok e ka mensim jong phi namar ba phi kwa nam kwa buram palan handre phim simla perkhat iya ka banga kren ni ka balat ni ka bade tang kata hi te dena takadaw ngan ong ipi ba waju ong ba ublei umdona pertai handre ngan ong ipi ublei wat hangni ga jaka banga kren ru udon waju sngo ba tang ma phi bariu khut waju sngo tang ma phi balong blei waju sngo ye tang ma phi balong ba ngit blei handre phim tep ya ka aka baro namar yalade phim tep hiru phide uei handre phi pisar pat ye kiwei handre dena takadaw ngan ong ipi ya ka banga yui ngakren handre ya ka banga mi ui ngam la ban kren handre babon pede ki page bahaya ki ka YouTube channel jonga ki comments pede da ki ki ba ngamla ban perkhat bat ngamla ban ngej bat ngamla ban mudur handre tang kadur khmat ru kimnut pen i tang ba nga ngasu ong be kede ki ksoj matla lani ki ksoj ngamtip ki ksoj kti ni ki ksoj ahor ni ki ksoj nala ni ksoj yu ngamtip tang ba tang ko ngasu ong ya kini kino comments ba klam perkhan kadon kapor ki ibaro nda philamat ki jing pian sawan sanga mo sakali bat wadu keno yang ubasniu tang ba kam slam ra kapor kumba phil akran palan kumba phil akan tho palan hang tahi kan salap ipi namar haba phim simla perkhat phim simla sngap ha phim simla sngotu bha handre phila da kloi ban kan tho kumta hiru kan kerto happy hi kinong kan tho sto te dena takadaw ngan ong ipi kren kat ba phi kren sibun kinong kren la ka jong jing kren handre uba kren klam perkhat bat uba kren klam sngotu kata baro kan kerto hala kata kajing bom sngotu lada kandon kajing keli kaba klam sngotu haban kwa jing syai kidi ban bu jing keli handre haka jaka ban bu jing keli ki kan tho ban bat ki kan no ban ti lada phi kan tho hala jong hi kan kerto sto ngai ka bom sngotu ngakeli handre ngam semla yu pede kanongut pede bali ekata dena takadaw kumba phi kan tho kumta hiru hala ka jong karmpe kan kerto sto tikani kade ka eka banga nga kren dia kitu kiba jubab lani kiba reply labla lani kiba a kijing tho kiba long labla ti habang page jala kijung khmat ba kalong ta
ahi pin singo thu bat pin perkat ala dehi simet kamdi ka kamram junga mangan kerani ki airu namal de pikano kumnu ru nganga ya de ka an lada pimla banora iksabut satara ni kisaki gobiang te kamut kata kari jing bakla jong pi henry na ke jingkran jing khanaru kadong sabut na ke jing tho jing taru kadong sabut henry ngan ongi pi hala ke jing start ngangam la pun I boro ya pi sekamat ngan but nadin kumbalam utarnia kum tahiru uksa usubut bet sto tangkatahi kumle siboni pi boro ke ba pet ya kenika YouTube channel jonga tangba tangkawe ngan suong IP nomor beli ya ke boro kebangang keren kana bat kejingni kejingkam jonga ngan ong IP ngang di buru bolongo banga ngam tip dia teng baki briu ki keno enga lai pujan hanre ngai pu samro kebe nomor ba ngimla la kat bangin im ni saprthei ha ka jingle ka jingkam ha ka jing long thamula la ne ka jing long kat ba don ha ki kai imla sa ngongi ngi haban pediang nomor beli ngimla ban ni ai tangkini kantin kulisi woni fi boro kamit pesu komen teng ngin sai kendo pat ha koi per kapor